Ka seng Khasi Students Union West Khasi Hills District mynta ka sngi ka 20 tarik u Risaw 2024 ka la rakhe ïa ka nongkhuh snem kaba 36 jong ka jingkhlad noh jong u Syiem khynnah jong ka Hima Nongstoiñ, u Syiem Wycliffe Syiem. Kane ka jingrakhe ka long da kaba leit buh syntiew ha u mot ba la tei nam na ka bynta u Syiem ha ka surok na Nongstoiñ sha Sohpian ha ka shnong kaba ki khot ka Photjaud. Ha kane ka jingkynmaw burom u kongsan u la long u President jong ka seng KSU Bah Lambokstar Marngar, uba ha ka jingkren ka jong u u la pynkynmaw ba u Wycliffe Syiem wat la um shym la don shuh, ïa ka met jong u kam don shuh ha kane ka sla pyrthei, hynrei ka mynsiem jong u ka ïa im namar ka la long u riewshlur uba ïa kyrsiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew na ka por sha ka por. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba ki dak ki shin ki la sngewpaw ha kine ki sngi kiba mynta ba ka la don ka jingtuklar na sha thar ri thor ïa ka riti ka dustur, ïa ka rukom bam rukom dih jong kane ka thaiñ Ri Lum ka jong ngi. Bad dei ka daw u la ong ba kane ka kamram jong ki samla, kane ka kamram jong uwei pa uwei dkhot jong ka jaitbynriew ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kane ka jingtuklar ki bor kiba na shabar. Ka ri India, hynrei ki mati jong i, lyngba ka jinglong jong i, ka jingshlur jong i, naduh ki por samla ki pyni ïa ka jinglong shynrang, ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Wat lada ha ka jingnang jingstad jong i, ngi tip ba i dei i engineer ba nyngkong duh hapoh ka ri Khasi ha kito ki por. Hynrei ka jingïeit jong i ïa ka jaitbynriew ka kham kordor ban ïa ka spah. Namar ngi lah ban ong ba lada ha ki dei kito ki por, ha kine ki sngi nga tharai kiwei ki samla ki lah ban leit join ïa ki kam bapher bapher namar ka jinglong jong i kum uwei na ki engineer kiba stad hapoh ka Bri Hynñiewtrep. I lah ban ïoh kano kano ka kam. Ym don kam ban khuslai na ka jaitbynriew, na bynta ka Bri Hynñiewtrep, na bynta ka Nongstoiñ. Bad kumta ter ter, hynrei kane ka jinglong jong i ka pyni sha ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Te kane ka jinglong jong i ka long kum ka jingpynshad jingmut ïa ngi kum ki nongïalam ki dkhot jong ka seng KSU ba ngi ngim dei ban kynran dien ha ka jingïaleh jong ngi. Hooid, ngi kynduh shibun ki jingeh ha ka jingim kum ki nongïalam, kum ki dkhot ka seng KSU. Lada ngi phai ha kaba ïadei pud u sam, ha kaba ïadei bad ki jingkynduh bad ki mynder, bad ki jingïaleh bad sorkar. Hynrei ngi dei ban don ka mynsiem kumba i Syiem Wycliffe i la hikai ïa ngi, ba ngi dei ban ïeng skhem ha ka nongrim. Wat lada ngi dei ban shah kem lane ngi shah thwet ha ki pulit ne ha ka sorkar, hynrei ngi dei ban ïeng skhem nongrim, namar lada ngi ïeng ka nongrim kaba skhem, ym don mano mano ba lah ban bret ïa kata ka jinglong jingïeit jong ka jingïeit jaitbynriew jong ngi. Ba ngi hap ban shong noh, ne hap ban mih noh na KSU. Hynrei kynmaw tang kawei, ka nongrim kam dei ban mih na ngi iwei pa iwei lano lano ruh. U Syiem Wycliffe um shym la don shuh hangne khyndew ka shyiap jong ka Bri Hynñiewtrep. La don sha kawei pat ka ri ha ki phew snem kiba mynshuwa. Um shym la don shuh hangne ka sla jong ka pyrthei. Hynrei ka mynsiem bad ki lynti bad ki jinghikai jong u ïa im pateng la pateng. Te halor kata ka bynta nga sa ong ba ki riewshlur kim ju ïap, hynrei ki ju im na kawei ka pateng sha kawei pat pateng. Kata ka dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ju sei kum kita. Ngi ju pyrto ïa ka mynnor ba la sei kum kine ki nongïalam, ba la sei kum kine ki khlawait. Ka jingkylli, hato ngi kum ki samla ngin leh aïu ha kane ka pateng na bynta ka jingshongshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew hynrei kata ka jingkylli, ai ngin puson, ai ngin kylla thiah kylla dem ïa kaba ngi lah, ïa kaba nang pynthikna ban janai ïa kumno ba ngin trei, ïa kumno ba ngin ktah, kumno ba ngin kit, kumno ba ngin bah na bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kum kane ka sngi to ngin shim kum ki samla, khamtam ki dkhot pura jong ka KSU, ki jingtynjuh ha ki jingïaid lynti bapher bapher kin snoh beit ha jingim na bynta ban kit ban bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei to shem pat ïa kita ki jingeh, to pynlong pat ïa ki kum ki mawpun, ïa pynjam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam, na bynta ba ngin lah ban ïaishah ban len lade bad ka thong ka long, ka jong ngi ka long, tang ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi kam dei ban leit ha kti juno ruh juno, khamtam jong ki nongwei ba ap kmang kumno ban pynjot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi dang sakhi ha i khyndiat bnai ka sa wan ka skom pyrkhat pyrdaiñ na sha ri thor ban mushlia ïa ki riti ki dustur, ban mushlia rukom long rukom man ka jingngeit tynrai jong u Khasi, ban mushlia ruh bad kata ka bam, rukom bam, ka rukom im jong ngi kum ki paid Hynñiewtrep. Peit bniah ïa kine kiei kiei, ki dak ki shin ki long ki bama haduh katta katta lada ngi ngim sngewthuh, lada ngi ngim kylla thiah kylla dem na bynta ban pynthikna ba ki bor na shabar kim dei ban pynmadan ïa ka hok bad ïa ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kata ka dang shong ha ki samla, ka shong ha ki longkmie, ka shong ha ki dorbar shnong, ka shong ha ki ïit ki hima, bad ka shong ha uwei pa uwei u dkhot jong jaitbynriew. La long kynthei ne shynrang, ïa kaba ngi lah ban pynthikna ba ki bor na shabar ngim dei ban ailad hor kit hor dang. kin ïuh raij bad kin thombor ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa phi iwei pa iwei, khamtam ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, ïa ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng, ïa kaba nga lah ban pyntyllun ïa ka jingtreikam jong ngi ha lynti kaba dei, ha lynti kaba shai. Bad ngin ym sngap ïa ka jingshah woh, ngin ym sngap ïa ka jingshah beiñ, hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïai kaweh ïa ka lama jong ka jingïaleh, namar ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei.